Poino Cristiano Ronaldo siya sispa gol nakabentak Alnasrr ha kon Saudi Pro League. Kaba mentak Alnasrr ro kala nangjan shu banyo khur ka title ha Saudi Pro League. Bat kharut sendon ujau Felix daka hat-trick nakabentak Alnasrr. Cristiano Ronaldo ro ulla bantep ya gol kaba sispa jongo. Bat katkum ki khubar lai thu baladon shibun ki krum ki karam ha klub Real Madrid. Hakaba ki rangil ka ki iashoh iwe pan bat kiania iwe pan kam tame ya ke kubor kabalai thu bo Federico Valverde bat uchomini kala don ke jingbom ya sngutu jingmot hapeng kini ki arngut ki rangil ka kabal pelong sendon ki ban iashoh arsngi marbon hakabalai thu bakane ke jinshoh jungki haka training kala long kaba khamsni shushu namar hakane ke jinshoh Valverde kendit penrushu bat lahaban likbu no iashoh hospital bat kadaw halor kene ke jinshoh ka jungki lai thu bah kasin ka banangkong kidang don tang ka jingyania hapo ka dressing room hanrai hakasi ka baar ha ka jika training Valverde what about Germany ul akti bani khublai hanrai ukunta iaka namar ba Valverde ulakanno iyo Germany bade mu u bapanlik ya kita ki jingyania ki jungki ha ki media hakasing ka banangkong bat hakasing ka baar hakapor bagi lekai training Valverde ulale ya katakal ka pateng bha iya Germany barhadin kata ka training ulalik but nadin jong Germany apo jong kata ka dressing room na ka benta ki jinginia bat kumta Germany ru ulakiu ka jingita hadu ba Valverde unhap ha kami bat kumta hi Valverde ru le shot dal de ha kami hadu dami snam bat ka jing sitom jong u ka palpulong yu ban Posh hospital bat nakaliang jong ka club Real Madrid kalashim ya karai ban penrangking pha ya kain nakabanta Valverde ban uchomini hakaba kila bandu no ya kitulap ki jongki bat kila bandu no ban mi madan chipeu na arpeu mas newat ban shabe kamro ha ka club Real Madrid bat lai thu bahkan ka jingkun El Clasico ka ban sawan Valverde unam la shu ban yele kai namar bauliomat ya ka jing sitom na ki jabing ki jongo na ka khli ka jongo bat kum juru ka jing pinstom na ka club Real Madrid bat kat bahabang ni pai pat na ka leng ka Alnasrr Cristiano Ronaldo manta ka jikramen bat ka jing pos new ka jongka kala nang imshushu hadin bakalala ban pelem da saul arkul yak al shabab hakane ka jingel ka Cristiano Ronaldo lala ban tep shigul bat ujo Felix pat ulala ban kharwit da ka hatre manta ka Alnasrr kalatam hadu san point yak Al Hilal andai ka Al Hilal kadang sa yak jingel ka hakti bat ka jingel ka badon kampha yakini ke art legitim haka bakin sai kun persha bat kane ka jingel ka ban sapan skampha ya karai ka ba an sai ka haka khat art tarik ume bat nakaliang Cristiano Ronaldo haki shispa santli ki jingel ka haka Saudi Pro League ula poino sha ka shispa gol bat shispa art nyopat habaro ki competition nakabenta ka Alnasrr haka karir ka jungu lapoy siya ka khandai spa nyopu gol bat ka Aston Villa kan sai kon persya iya ka Freiburg haka final jong ka Europa League bat haka final jong ka Conference League pot kan sadi ka Crystal Palace persya iya ka Rayo Vallecano kublai shibon wat nam klet pan subscribe